Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni meswa ka khanatang sepang kawa umken ka kup ya kadur bhabrio haringkat kanam ki dok ha dok penan kabaki rawan ki jusmat banlet kwai sakate kawa handai kate kawa menta kanam slam shu banlong kum kawa umkra kawan ra ya kajing ne ra nya kari kasi Balat na kajingja burom ka Kenhun Kasihil Autonomous District Council KHADC haringkat ka World Bank bat ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kalet ban kemiyen ya kate kawa kabayat ti na tempasum madan rating ha kajing alam uba penya CEM ketika Kenhun ban pentrikam ya ka Solid Waste Management bat ban penne ikitalong umbam umdi ya thu uba penya CEM UCM ka KHADC habay kren shikilat patah kubur wet ho kalong kabasusi banyu i bakawa umken kabadon senda kasnong pernai jenta mau sembun kelas tangkala jabo namar kajing perpatar maka jing bomburam ki pai ba kumcuk kisnong ki tau dak ba pelong yang katikawa ban jabo hakajing ni jingo UCM ka KHADC ngasem kajing klem akor ki pai ba ban pelong yang kajaka sat kali bar kajing don yak sipai kapan wet ya kajing kuat jong kawa Shushu UCM ya thu nakalyang ka KHADC bat ka World Bank kan syam ya ka senjam ban penku ya ka wa umken kumju ya ka wa umkra wa sharpi bat ikiwa badan asan pedik district wa penya ya thu umkwa banyu i ba ka wa umken kan kalalong kum ka wa umkra kumta nakalyang ka KHADC bat ka World Bank kan pendam ya ka kam project ban penku ya ka te ka wa nakalyang ka KHADC ka executive committee bat ki official bat ki he jong ka World Bank menin kasi hantai po office jong ka KHADC nilayo ban penbait menin kasi bangin don ka ni ka field visit ka site inspection menta kasi hakikat tu kan ni teligi jaka tengiyo ban wan ningkong mene hapo madan ting ka them basuk kani ka shnong ka yakhap bat Shnong jenta mo shibut bekui shnong kadau ka jinglek jungi hang tipo shnong madan ting thambasuk kalong bakani ka catchment area ka don hang tai ka ba penmi ya kani ka tolong ka bangi khot ka wa ken te kei kadau bangi le chete namar ba ka jing thmu jong kani ka jinge trailang jong ka KHADC bat ka World Bank habai dei bakan ka Solid Waste Management Program omtang bakan pej banweng ki jing e ye kinyut ki banmi na yang lene national henry ngidon ka jing thmu ba kini ki wa ki badan hangni po socialong bat shakhap sot bakin long ki wa ki bakhoi suba kumman shupen kenmau ngila mat jing e ba ki ba shalong nakadaw ka jing jakhlia jong kawa ngkra kabami na adu nang tena po kli nang thamai ter damthring kapoi siapo lapalang renja umpling bat katut siapo urkaliar bat kapoi siapo wam khra ter ngi baka kawa ka long sia kaba jabo kaba ar pa kani kawa mshapi kaniru dikawai kawa kabadan po socialong kabla penjabo sisya bat kani ka ikai ka bangi ngimkwa ba kire pat kiwa ki badang khoi kum kawa mken kawa ngot bat kani kawa nyam ka ba wan nang tena po stan soyong kan jaklia kum kini kiwa te nomor ta kadaw nakalyang jungi ni yo ban ya lek dekat bat ki official jong ka World Bank menne ban yo jingmut ban i hasait ye ke ka baja te kum mangilap hi ka jing jabo jukiwa kalong bet na ka jing pret jabo jaklia yu solid waste na kishnong shakiniki wa te ngin persyang na kalyang KHADC hadin bangila ikindu menen ba World Bank bangila shim ya karai ban pendap no hapo ni benai ban penbit penbiang lain ban penmi no lagi guidelines ni ki rules ki jongi ki ba la ai bor kat kum ka Khasil Autonomous District Solid Waste Management Act 2000 arko hapo jong kanika act nakalyang jong ka executive committee ngin penkre ban pendap no ekinika rules ba ka guidelines ba ngin yo ban
ya trailang bat ki Darbar Shnong ba fair ki badan hakin ki Santali ki district hapo ka jingpe jung ki si te ka baaru ngila yo ban kendu meneh po umpling bat ki katu katni ki Darbar Shnong umpling Darbar Shnong lapalang kanongra bat kerenja kini ki Darbar Shnong ki badan hasor bat kapsor te ngila yo ban ya Peliu jengmut bat nyekren sepang ki lat kelenti ba ngila banya trailang habidip kani ka solid waste management program ka jongi bat ki Darbar Shnong kumno banang penjanai shishu kumno banang penbahas shishu ya ke ba ki Shnong ki la jule baros kata nep artakian bangin la ban wengin ni jing jong solid waste bala mi bon na po social long kat ni ka resources ni don haki municipal area kini selain di Shnong kiladon ka municipality office kami kali kiladon haki syabar jong ka municipal ngiladon mengi ka KHDC ngiladon ka state government ngini trailang tena ngasno kanam don jing da ka biang hi ka management ka policy making jungi kumno ban pentulun nang ni syakmat nadu meneng along bangim kwa bakini kiwa ko socialong kiwa bahak kapsor kinlong biang kumju kum kini kiwa mkhra wa mshopi te yakini ki badang khamkhoi ngin hap kin manwat kala ti kumno ban ya te lingba ka building bylaws jungiru ka bangila notify menta ngila bu ki kendon ki ba bha yakini ki yeng ki ba shna harut wa ki bla don lupa ngin me kran chu reinang ni shakmat kila don katnu meters baki yeng kila ban shna ki badan hapor rut wa te menta nang ni shakmat kinamla shu banong ban shule kat bamon badan yang hajan wa kin shule shna bat kidan ru ban no banong dak buburam dan kibri ru kibali tu sunan wat ya kawa ru ban shna yem kan ni ka kala kata ha te namar takada ki kajing shna yem tu ki hapo khapwa ni se ka wanra kajing jabo ka ba bunjat se kimi ki sabtik tang kimi ki nala ki bacaklia kini kita ibat suk ban kawang ye ki nyut na po yeng shawa dan makta ban like na kini ki ek dan nakaliang jungi ringkat baka district council building bylaws ngila strict bak ngila perking bah hadu kata bah bak kini ki ek baru kin biang kin bit